Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ukurtong ke National People's Party ba Alan West Kharkongor haga hendru trik rumpang arajar apulai lo tep kerteng banyak kun ya ka election syag yeng dorba tawan ke jela na sora constituency haga ni keju usngi ke kong arena nyota kabelong ke kertong jong ke BGP na Shela constituency ka tep kerteng ban aireng haga ni ke election Try kini ka election arajar apulai kamtam hapo sora constituency ka nongrim hi bangayang try kadai kini ka ekonomi juga cakap kama kamat bangan mi nang ni kamat kadai banyak keren bet halor kajing scam me koyo kot ko so di bun kiwe kam hab de ru ring soba hakani ka kenti ko menta na try kajing long jong ka snong sora le ni jong ka sora constituency ka don hakajing hiar hakayo ka kot hakaba desi ka kam ka jam jong ki brio jong constituency kam na klan ha ngala ban ong na iya kan niru na kadaw ba kendali tang hayo sora ru nong ki brio ba syong yo tu ki kran sai yung ba kayo ka hiar bat kan ka buying power jong ki brio po sora kam dan ngala yo sngo ye wi kong ru ba syong yo po yo sora ibo ong ba ide nang tin po highlight kot ibo ong mentang hapo yo sora kam ni syong yo shu bat mentang la kan ria sepundus lang haba kali iya kadaw yang ba kayo katlot ba mat mai hi ong ba imat kani kayo ka kot katan sora ka hiar kani kadi kajing sia ka ban pini iba nga try sora ka di constituency ka baru spa ba ngasih kan mau ya ka video ka balong viral ha po internet jong way brio na po Dubai ba compare ya ka Nigeria ba ka Dubai wong ka Nigeria ka don ka agriculture, kadon mining, kadon tourism, kadon oil, kumpanyang uang ke Dubai ngim don ni. Tenrei ba sutunat uang ba ka Nigeria ka hiar siapa, kad ba ka Dubai we are at the top, ka economy. Ukuran siya itu uang ba ka failure yung ka Nigeria ka di ba kim don ya ka true leadership. Kad ba ka Dubai pat Wala kam don ay they are at the top of the economy because they have a true leadership. Matray ha soara ru dak ba phalang ya kani kajing kren jong ini kong bat ru kani kajing UI jonga hi kum u brio bami na kani kathan maka economy jong soara ka sunjor. Ya kani le fin eating kren ru bat pinlap dalag jong kikmat ba kabagi ong kapliang ja jong ginong soara ka khlem ta. Kasimen factory menta lakan nus dam kam la ban kli mat man chuang no ya menta tang si berni ke bilat ru ma peni baling keren ke MCCL ketika jaka ka baai jakpo iki brio matrai direct employment ng MCCL ka don hadu kumba nyus pa ngut kilong ning ba im to ndai ngiklet no ya ka indirect employment ru ba ka pentulun ya ka economy jong sora buon ki boy onong nang te ndai ko makalong menta Masuk ong tang bang idon ru ngidu. Lap hi bakan dikatahan seorang konferensi kedik senong ke ba imat karep kariang ru umlong. Hot hai kitahan kat arsenong hai kitahan salum sate ru idon la jong karep kariang ndai mansuang no hi overall kan ekonomi jong kan ka seorang konferensi ngatrai kam da bahatan. Ti ngatrai ka jingkeli kadang hangta mi hangta balik kali long kumni ngatrai I think some hai ka miss ngatrai nga la ban ong ba seorang ngatrai tempat don kan true leadership ka bagi brio kin iba simti kan ka kam la ban ong ni maybe kimpat fokus ha ya ka overall economic situation jong ka constituency ngatrai ban kren kan ka kam nang ni sakmat ngatrai lang kren bun ki kam ladang empat keren ya ka yo ka kot jong gibrio ni ban enhance ya kan ke economy jong ni kajaka atrai nai pat keren ki bagi issues apa pirong hanono party nga yuong hi nadu msyang onga hap sim jing hen kumakalom ta nga try wat mapiru kin kubor ba ka powerful party hapo ka state jong imtar di ka NPP
Te pinkan mau ya tu jing kren tu kong amprin ru por bi rong se NPP la kren sai yang bangin yo hiban trikam ha nang tau pai ba atrai piap don ke parti ke baklan but kalau mentah we are so confident bangin ke NPP will come back to power an kalau mentah lengi don life way ngut tangki MLA ki ba ya le nang ke parti total ngi don san punyong ngut te katahi kala pen phalang ba kani ke parti jungi kanong sorkar di ngasit ong hibar-bor hagi meeting ru ong gini akren jurong film le yu atrai hab hadu yu pai ba udon kami ke sorkar tinga trai kalan kala syai menta ba ngana po seorang konstituensi ami nak parti ke baklan kumba ong ikong april atrai jing tu jong amde ya nam tay ladi kumang akren syai ngakwa ban pun urlong ki kam ki ba krau ki ba don kam be ya ke sorkar di ladang ambrung parti baklan ngan la le yu ke kam tam macu ong no yakini ki kam ki bala isra pro sikata ko seorang konstituensi atrai ladang imdon he ka parti ke baklan bandon hak sorkar ngasngo imat num la ulong yakini ki jing ang lut jeng pat ba po seorang idon lut atrai ngidon mining ngidon ka MCCL ngidon agriculture ngidon tourism tinray kabasmusi kalong mga ong film nang idang hiya ti kani ka reflect ba mga ong film nang atray there is no true leadership apo sora ban pai khmat sa kani ban enhance kani ka ani kan tiwi ka economy like na ka MCCL nga atray hasora ling atray ngila don boklupa nga ngadi we ubriu batray kani ka kam chungo kai perthai ngadi ru president juga Meghalaya Rural Tourism Forum Syua mengenai election lu ngalat tre yang dikasih sora na du usna marhajar hatlai ban kentiu yang kam jong kai perthai ban athrai la UI dan laki jong hikmat ba la seiso hagi ti por arjar hatlai sedang mangai mat mencukren no hasora kampat long balong menta ngidangnya don langut sangut ki betre yang kam ban penselur ki bri ban sedang yang kam la jong hapo sora da ka ba hikmat sakani kam jong kai perthai mereka basutenat mentah kalong ba hak sora umduna ki ars pak lai spat lagi guest house lan ki homestay ki ba ikam ya umduna ki si hajar ne arjar ngut ki bri pada direct ne indirect bat nganut ban ong wa sora la kam don hi sa tourism imat kani ki ekonomi kala nang hiar di light na kita ki issue wang ya keren mo ban enhance ki ekonomi ka ik bangila don lupa datang ila ban kli biang MCCL nang ta ladang ila ban pen rau syuk saya kan nika tei syuk ya kan nika jakpo baar jong kathan sora kam jong kai perthai trai ladang ila ban le ikini bat ngadon ka jing thu ka jing angnut ban le ru ikini nangi pai ba waila ya trai imat kan nika ekonomi jong sora kan kiu bat ngatrai tu ikong ibo ong ba nganum le chong yo syu ayo sora ru ngatrai insawan pai ti ngasum ta priority jong ahi ladang pai ba waila yang benjok ngan fokus haka ban enhance ya kini kentiu ke ekonomi ya ke yok kuat bat ru ngatrai ban pelik jengmut hi nak samla ban kentiu kini entrepreneurship ani ka kam hi nak samla ki ban pai khmat sak seng kam lejong kat ni ka seorang ka pahu mo ha resources pertama ke tourism bu bun ki allied business ki ba don nagi empat pendon kam ya kita di kadai ban penseluri nak samla ban simru ya kam lejong ban long ki baslur ban simti ya kam lejong ban sengkam nomor ngakwa ban ongkum ni ngimde ban long than tagi bri ki bawat kam sorkar sai ngide ban long ki bri ki ba slur ban sengi kam lejong baru umde ban kut tang ta trai nak samla nang ni ki ban long ruki bri ki ba ai kam ban chuang no sotenat kini ki aspak teli ne lai spak teli ki guest house itu ki badai na po sorahi kumba kolong menta mendai tam ki yo akam yang lebih mendai highway guest house dunai ka sangut primut ki bring batai itu ti na takadang ong ki ban hai khmat su kan ka kam jungok kai perthai la long lupa ka park siar ni mendai ka syong yang nang ni khmat banyak ti bhai ka kai I think with ngakular kan ni the true leadership ngan ai jinglong nong yalam basisya bat bapai khmat chopat ba bat ngakular hiru ba ro pai ba wailat mon nyajan bu pai ba nyong bu pai ba nya perhat kum no ban le ya kan ban kan tiu ya ko yo kot ang ni kan
sa iwa ipang ibanga kwa ban keren bahang ni kadai banyak pet lu ya ka mariang ngadi u shaman jong kan clean suara campaign menta arsnem ni trikam haki jaka baper jong suara ban ai awareness ban sungtu ya gibrio ba kajing ku jing subar kadai we ka basutanat ni kalong ba haki ki por siwa ban yele ban tumu ban yele election ru ni latri kan ka kambat nga sngo bade ban sngo UCM suara ubai RI ke jaka hakaba ka clean suara campaign ka ngadi usharman mengelam ngila ya keren bat kan ka grup na po Delhi Royal Enfield Asia Group lembaga CSR scheme bakin fund ya ka project ba umdunai ka arkrur hakabangin wanra kan ka scientific waste management suara ka problem suara mentalat na kan ka kam jong kai perthai ka bangia kamai bha problem ka dei ba shanu gi bread gi nyut jongi kumbalong mentang atrangi bread halum hawa tinrei kaniro ka di jing ba khrau hai ka time sora hakba kumbangilong mentangin padon ta proper waste management system ngasngo ba itu jing trei jonga klempat perkhat bandung ha kan ka politics ngile persiang ban le ai nomor ba ngasngo ba kaniro ka di jing don kam ba khrau ha ko sora ba gindon ka jong waste management system hakaba yakin yut yaki plastik yaki jabok jaban ngim di syuk nya bread hawa halum la ni hapo krem di soman ai kuble ya sim suara ba ai kan ka jaka soman ai kuble ru ya kan ka Royal Enfield Asia Group ka ba la kular ban ai kan ka sponsorship and finance ban penulong kan ka kam ba haddu hi ong ni kat banginang kamay na kamariang na try ka duty jong iru wan man kat bangi kamay na ka pan ensure la ni pentikana ru bangi di sumarai ka ti gini ki bang ha gini ki sansdam la dangi ba wailat nga ban jong try ngi di lek jumut ban wan ra ka sora conference ba itana lo panda ban kran chi ki paj ba baning kong ngai khuble yoble ba dia ki paj ba jong ka shela namar kum kan nong song snong ami ya kan ka election na banta ka jing jong ki ba ki mat house nem man la ka por tinga sno ba ka de ka jigir khu ka bakrau ya gini ki paj ba ki bayon sulan nga manta kani ka de ka bor jong ki bat ka jing ka laru i ka de ka we ka bangi don kam ha po shela namar aga jing ya lenti jong nga sno ba ngala temen ha po shela kala dap sau hus nem dengan ngejkem ba ki paj ba jong ka shalahi kila ang nut ya ka jing kala ko bolong no ka kemi kala kwa ban pen kalai ki khon ban thau noi ki khon na ka yeng ka ba kham tam lei ki long kemi ha ka than ka jongi ka jing ka ba ki mat kum ka ta ka ba ki ong ka yau ka hat ka bangi ngi don kam ha ban pen km ya ki khon samla ka pule ka puthi ngi don kam ha ban pen km ya ki long temen ban ai kita ki la jing ya da kum ki jaka sumar ki ba fer tengas ngau ba shela ka de ki jing don bok jing ki paj ba ka jing senran jing ni ki paj ba hi ngi ayo ban ya Rinsan lang ha ka election ban wan mentan namar ka jing job kam de ke jonga ka de ke jongi kata ka baning kok ka jing job ka de ke jong ki paj ba nga ka yang tremon sobha yo paj ba ka de ke sien baning kong hot nrai nga yang tremon subha na menta ki paj ba ki kop siliang ki sem siliang namar nga yang rinsan ban ong ya ka we ka mutoro ba iburam ni jong ki we ngin kintewi la ki jong tetang gini ki kinten kamat bakong santi ka pun ba banya kiran ka baning kong ka de ga yau ka hat kata ka hat border hat jungi ka baladan kam ha na ka than jungi ki than riwa jungi sathie nadu bagi khang hi ki hat border ngai ba ka jing nadu ki long kbe ki long pa ki kon samla ngai ka tron ba banya kiran le ka surok mi kiran sio na mar na ka por baro hi candidate ki kiran ni ka surok ki kiran ni ki hospital ki kiran ni ki tain re ka min ka de ka kam lada ka kam ngim don ngiyap tangan lada ka kam ka don ngin long kita ki baroi ki bapar ba ki ba em ki ba kadang namar ka wai ka kintin ka ong lada kadang ka pop kam don ka shela ka don kam haban pleno ka border hat te nagalyang jungi ngila ra ya ka ni ka kopor ban ngai skem ba mar senjob ngin ai no shiwa ya usabi shi ki paj ba kata ka de ka thong maningkong kabar ka de pat kata ka bangi ong ki khai ka pateng ya motion ubade uta u maru bangi ngia yo bania khayi sipo Bangladesh te ngangit scam ba lengba ka jingpoi ha ka thong le se ka niru kan nang penhe penyar bang wan ra ya kata ka development ya kita ki LCS kambun teli shane ba ka ba kam kerpang pa di kon samla
Banwan ra no iki kitnat trekam kita ki small industries naman ta ki kun samla bat kumjur ki long kemiepan ban hikai kam no iki ban pen kha shu na ka wei pat ka benta kumbaong no ba kin hikai dala dia ban ra kita ki produk jengki ban penitho ya ka sarkar kita hi kidi kimat ko hadu kan ngam julong over confident namar belai kade ke jingi jong paj ba hi ka ban penjob yang kata hi kade ke Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ